Nongsumar Khasi Pawnam na Wahkhen baju tip kum imama nising khongjiram ila khatno hakamit khasau tarik kalalengkot naga jinsitom kabalabad I lakatok nepor kum menchukudeu hangni dang hakas ngisa jain beladap utei urang ba udangwan ban sumar breu halai lengkot kumba ujule man kasngiu shilong namar ba utei urang ba ula buru ya ka hospital ban sumar nakamta kito ki belajur ke jinsitom kamtam nakabapach ing bat kedia nakalyang kikun kiletu baya ketika kam on sapteng no do ukun benengkong nakalyang ikong kualdar khongjiram ibade ihenmen borobak bayar jimut bari ukun bapra jung ute unong sumar kiletu baki bru kibawan ban pak sumar kim desu tang nami khlaya henre wat nabar jelaru kajing im jong ini men jongi swabin Khlad no de haon yo I kumtu ilayat haka jing sumar breu mo labun bun snem de ngan sia thu lengkot tang kene ki por ba in Khlad no dai ten rei ngayo I ba ka jing stom ya I ka ban kat kum ka jing ya thu jong I na du benai mat si kumtu mo kata jing su ka jing ayu kata ka kepo mo ten rei la ban lech si kita jing sumaru kadon katuka kobin kata kadau ke nyepli kalau kedeng pengkiang ya iban lecha sumar kata ngatharai ba imat kala nang jur mo kat haduk kine kisngi mo haka bakat du ilem noi bapli I ka khejur kata ka pangsu ka suon te imban se ken ikeu sapo hospital kine ke ngatib ba ki nadu katuka polok dau hiken baim yo ta belet sumar ite khatwai tarik jong neu benai Januari arajar apwe te yara no sa pulan hospital dah bang yara no sa pulan hospital tu ten dai la ong ba idon ta jing pangsu ki tumor ki ki bubun jaj mo hapo ka met ke jong I nang ta hanrei pli kum to ki ya ke jing sumar batang I ong ni sngaban ra no yang asinong nama ngam sneu lasha ati hang neng so leit no snong om jem kim kam jem ke jing sumar mo ngan leit no snong I ong ten rengi pen bor em mo te kum to ke nang ya ki sngi nang ya ki sngi ki minit ki kenta kam to kanang ban kan ne jing stom ya I ndah ba kanang ban khat altari kum to kanang jur mo khalai tarik kum to kanang jur harai ke benekong isa apa private ward ken harai kum to dah haka kasau tarik padem tu em persau ajem tu kira no ya ICU kan dah bakira no ya ICU hanrei bepli Khlad no kan tang lai kata sontang tu dah bai Khlad no kum tu ti bepli klakut no pli jing im jong I bat ngisa wan ra biang no kan sane mo kum tu ka jing yarap lem kilo ke jor ki pralok regangai ba pitip hi ka nam jong ini hemen jong I pitip benar tak perthai ba ka weng ni apa jela apa wat sabariru ya ka nam ke jong I bai long in Nongsumar wat hospital ka don kum tu hi em bat na du tu mau rengkang pi em dai ke jing ayu jong ini bat ka grup jong ki wan keleng na west na east na kum ta sabar jela ha ni sabar jela ki wan barok ki dakar mo benar asam let kibun bahat dah sabar jelar ki wan tidak ada nem ki beliau buat ki bakhor I mas sumar sabar kilak don wat mensual lele em kidon ki ba khot ya em ba intre hapo ayu spai te ba in sumar rei mensuang ngidang yar kinde yarit kinde ki kunjong I rengi pat ki kur ki janyem pelait te namar ngilong ki brabe te mo ngiting le su sata mo Hoi mencuai dang kena ai ba tai hikai kipa nadu mencuai porbai dang kena ai ba hikai ban sumar ki breu kumnu ban sumar haka kenching kumnu sumar haka pangmat ka pangjam kumnu ban sumar hakine ki jingpang ba harukom ki badon sapo jong kamet baro si kat ki ba hakitit ki jauh jong ate porbai sistem he porbai wan kibreu ba wan sya sumar nengkong nang sap ka khen si ing namar bai si sen ba khen si ing tang chuan ha hai pa jong yem kumba lai benai sau benai ila ban pen kot ten ki jajing pang ba harukom wat kum ki su khon ru
Sumar wat kum kini ki pang thit ki pang jam ki pang matru ki Sumar kini ki kastrik ru Sumar bun ma kat ka ba ki breu ki wan sha Sumar pa Sumar ila ngau thu haka ngau thu ipa ba nang do kan ne kawan ka jingpang suk khen kawan na ka er ne kawan na ka mariang ne kawan na ki babun ki daw mangi baro parang don khat wai ngut sau au shrang pat nyau ngut kan thei ka po hospital ka don ba at phau jing thia kum ki khun ki ti ki yeng ki semen je kan ne ka jing Sumar jong pa mut ban beteng ban nang klan chu chu na mar ba idon I wai men shrang jong I ru iba kêu pateng là pateng cho cả jing nang jing start trong ipa jong te na du bai dang klan ro I mut ban I om ila plan upa ba kan ni ka jing Sumar jong kan num kut lano kan jai beteng si jai beteng Kamu mata gini ke bede ban ko stalong pensiun tiri khun ban beteng. hoi ha ka jing sha ba kan ni ka hospital ni mot ban sim ti mangi kum u khun nuk ti wan kêu pateng là pateng ha ka jing nang jing tip jong I pa kat ka jing kat ka bai pai le ngin bot mangi ka din jat stom jur ki wan sa ba jang te po hospital kan tam ki ni ba khen chi eng ki ba yu ki ba stom jur ki bam la yat kum ki khlung ro ki bam la yat tu ba yo pang mat pang jam ta khi te dang don hi tang ba bot jaka tin jan jong I pa re ngi ngin pat ayu hoi ban Sumar kini ba rit baria te ngila mo ban Sumar ban ong ban sob dawai ban Islam dari song hapo lai lengkot sengio lai lengkot menurut sela tementa wi lai ba mlara menwan state bahasa sini kan dua arp sautering dia ni kekejan terus ngudkan mani kan Sula selama por ngadang litrok lu ngakela ka trok lannya rendang lu ila Sumar jam dia dien de menta igni ru yo Sumar tangan nusngi ru ila yo pang